Kumba arpu artli kisniang gilayap hakas nongti saw hakatan Nongston West Khasi Hills District minta ubenay nakadaw jong ke jingpang klam African swine fever hakaway ke Jakari sniang. U Dr. P. Solang ubadai UAH and Veterinary Officer Nongston ulaong baladep lum nuksa bat lapha ru sya Guwahati hakabala syem babaro kiday nakadaw jong ke jingpang African swine fever. Ulaong ba katanat pet merat lani ka veterinary department dang shen kalapin bana halor kane ke jingpang klam ha ka balapin mi ru ya ki jing ai jing tip ki babiang lakhang ru ban khayi ya ki sniang hapo shnong te saw bat kumju ru hapo ka jela ka ba 10 kilometer na kane ke shnong kat kum kane ke jing ai jing tip kini ki jaka bala shakta lapin bana no kum ki surveillance zone bat ya ka shnong te saw lapin bana kum ka themmei jong kane ke jingpang klam Om Sya banra yaki sniang syakini ki jaka bala syakta bat yakin nong sumar sniang ru Om Sya bakin lej jing ada kapa haduk mentahi datang kata kapa khot ka biosecurity kata ka biosecurity ke kalong kumtu kumba ngala batai mene ba care na ke jing ya kendu penya kendu yaki sniang lane ke jing lej visit kha lane lej pet yaki tu isam sniang Dagi breu ki yaki breu Sya rawi yaki breu ki ba nabar monon pet yaki sem sniang jong ki namar pintip tu breu wan na umi na yo la lek pet choy yaki sem sniang jong nur ko bala don sniang jingpang tenang takadaw kata ka dagi breu security ka badon kam tam hadu munta like na kata hite munta 4 don pat sakawai ka advice jong ni ka ba la mila batay ndu mensua ban care ya ka ban wanra sniang nabar Kijing ya kerana suk hapdeng kijat